Ka kynhun jong kumba 50 haduh 60 ngut ki khar Bangladesh ha ka step phyrngap jong ka 22 tarik Rymphang ki la wan phrung jubor bad lute naphang ïa ki ïing briew ha ka shnong Umkiang, East Jaintia Hills, kaba don ha ka thaiñ khappud ka Bangladesh. Halor kane ka jingjia, u Waheh Shnong ka Dorbar Shnong Umkiang, u Bah Lasting Pala, u la leit ban ujor da ka ejahar hapoh Umkiang Police Patrolling Post, ha kaba u la pynpaw ka jingsngewsih kaba jur ba ha katei ka step ha ka por kumba 2 baje, kane ka kynhun ki khar Bangladesh ki la wan lute na ki ïing ki sem jong ki nongshong shnong kiba don hajan ka ktem jong ki shipai BSF, da kaba pynpait ïa ki tala jong ki ïing briew bad rong lut ïa ki tiar ki tar kum ki wait, ki mohkhiew, lyngka, ki mar rep bad kiwei kiwei pat. U la ong ruh ba kane ka jingjia ka la wan jia ha ka por ba ki nongshong shnong ki dang don hapdeng ka jingïohthiah lyngngai. U la ïathuh ba ki don katto katne ki nongshong shnong kiba la ïohi ïa kane ka kam pyntriem jong kine ki khar Bangla bad pyrshang ban beh krat ïa ki. Hynrei kine ki runar ki la pyrshang ban pom ïa ki da ki wait. Hynrei donbok ym shym la don ba mynsaw ha kane ka jingïaleh markylliang, hashwa ba kine ki runar kin phet krat noh hadien ka jingwan poi shuh shuh ki nongshong shnong. Kumba ka long mynta, u Waheh Shnong u la ong ba ki nongshong shnong ki don hapdeng ka jingsyier mynsiem ban shong ban sah ha la ki jong ki ïing ki sem, khamtam ha ka por mynmiet. Kumta na ka liang ka Dorbar Shnong ka kyrpad jur ïa ki bor pulit ba kan shim ïa ki sienjam kiba donkam katkum ka aiñ, khnang ba ki nongshong shnong bad ka ri kin don hapdeng ka jingshngaiñ.